Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kinigilong ki khubor bam ta kasngi. Kumshi benta jong jingya khun ban pen klan nya jingyo jingya pisa jong Nongrep ban pen yeso bat hapdeng Nongrep bar kinong thien ka shihajak na ispa khanyo items hapo ka Department of Agriculture and Farmers Welfare ringkat ka jingya trilang bar ka Meghalaya Farmers Empowerment Commission MEFC kan pelong ya ka monthly farmers market ha ka Saturday Arab South Rikalaling kon arhajar arnrio. Ya kani ka yorem on pelong hasilong ha ka Nongrep na kaleng ki benta jong ka Jylla kin wanra ai ki marep bathamai bat badai tang na kapor ayom bandi bet chi nong thiet klam na don ki jingyat pat ba apdeng ka jingthmu jong kani ka sinjam ka long ban penjanai ka jingyo jingya pisa jong Nongrep kin tiu ka jingya di ki marep bala rep ha Jylla bat ban pin sngo thu pat ba shap hang ka jingkong san jong ka jingya di bet na ka rep sha ka jingyo Ipat ba nong thiet kinyo ikalat ban thiet ikiso ki jhur bat ki ki marep babha bakhuj bat babit ban pelong ye ka jingyo rep kum ka jaka jingya seng hapdeng ki Nongrep bat ki pat ba ka sarkar Jylla ka khmi lenti ba kani ka monthly farmers market ka nong ka sinjam ka bakongsan ban kintiu ye ka rep karyang bat ban penne pensa ai ka jingyo jingya pisa jong ki Nongrep ha Meghalaya